Aku beli pi ki perlok ki be ide ke junga. Pada sengop hai pi saya sen hapo jonga ni ke channel junga langba jonga ni ke jihkai ke bathamai ke banga wan rai pinta kasi. Men hanin le da bankran ya ke gospel kat ba kum jong umatias ke nong ke ba hendru ke khot ke ba arpu sau. But mentakas ngi pat ngin betang ya kan ke jihkai jingin shim betang shi de khot am prashang man shim shi de khot shi but namar ke bah ke wei ke jihkai ban ya ke jihkai ke ba jarong ke bomdan ke wantang shi sen lano. Kenang ba mangi barok in yo ya kejiman toy. Tapi mentakas ngi yin ya kan naga gospel kat bakum jong umat yos kolong ba Henry kat khot ka ba arpusan. Kakten jong play ka ba ongkum ni. Ta shwa bagin boy shi mentangi kwa ban rewise ke ka bagin depan kan menin. Hadin ba ujusu udah dapat maham spang kajing syakri ya uplay bat ka pisah. Yano finje. Ukran spang kajing khuslai. Ujisu ustang lagi kintin ka ba pentengan ba. Hagaji kai halor jong ulum. Kakten jomble ka ongkum ni namar ka tanga ong hapi wat khuslai yala ka jingim ke e ba phin pam lani ke e ba phin di lamne ya ka met jong pi ke e ba phin kop ka jingim kam long kham kor ya ka jing pam ka met ru ya ka jang kop kemi yang ni ya ka e ka ba kong san ba ka kentin ka e ka ba ujisu stang ha ka ne ka bentaw ong namar kata ka ne ka kentin namar kata ka la ban long kum kata kentin ka penia sno ya ka wei ke jingkran but ka wei pat kani ka kintin ka pania sno ya ka to khot arpu sau but kani ka khot ka ba arpu san pi ha ka khot ka ba arpu sau u jisu kran phang ka spa but u play haba ngilak I no ya kita ka spa ka ba kan jabar thengi jet ya u play u jisu ong pat namar kata jisu openan ka mikitin namar kata ha ka pat kitin ngilapan ong ba u jisu u ong lada u play u long shisha u kan rat jongpi pim dan kam ban shanya haki pisa lani haki taka jing shingan jong taka parthe ka pisa ka pun khusla ya bru ka ba ublei pat u ayangi ya ka taka jing suk nang ta shu ukutin ka ujisu ong namar kata nga ong happy ba kemi ya ka ek ba sel tenat ba ni ujisu na ka por jup nan kam ya ka kintin jong kiwi pat kinong ithol pa kumba lada mentang lada ngakren bun sengar refer ja ka jikren jong kiwi pat kinong kren ong uta unoy kai ong ta leni uta u nong ithul pa ong tanre u jisu par haba u ong ju ong la ong uta unong yang thul pa leni ong ro ya ka reference leni ke jing ong jong uta unoy kai henry ong no penban wong ni penban nga ong happy haba u jisu ong nga ong happy kamot ka ek kentin ka ba long pentik na ba mau sachisin hang ne u jisu ukren ya kata kumuta ue ubatan kata kabor kenjaple hatu fitip omdon unu beri ubalaban ai yang ia tak hukum bakim de ban khuslai na kam ta jong lai shai tang ublai kani kam de tang ka jingren ka kum ka jing ai jing hendre ka de ka hukum nang ta shu uong wat khuslai menta tungin skau tho ya ka ka jimut ka ba ujisu ong ni shem la ong ya ki kristan bakim de ban khmi ya ka lawai jangki shem la ong ba phim de ban trekam shem ong hang ni ba phim de ban kentai ya kata ke jing ki khle jang phi ka kentin khuslai hang ni kamut ya ka jing khuslai ya kata ke jing ting le ki jing bom nge ha ka bat ka liang ngilaban ong ba ka de kata ke jing khuslai ka ba pen jengai yang ni na play kimde kita ke jing khuslai spang jong ka jenong kristan spang jong kita hindre kata ka jing khuslai ka penjengai yang i nau play ka ba sange yang i ban shane hau play ujisu ong wat im ya ka jing im jumpi ha ka jing ting nang ta ong wat khuslai ke wat khuslai ya la ka jing im kemi hang ni ro ujisu upun shai shu shem la ong hang ni waram khuslai dang mata jong ke ek jing em shem la niau ya kata ka jing e ka bangin khuslai uang wat khuslai ya la ka jing im bale namar ka jing im ka de ka jong play la ai yang ya kata ka jing im dau play ula ruban kemi ya kata ka jing e bat ka jing khuslai ka jong e ula ban pen imingi nang ta shu ka ni ka khot ka beteng ka ba pin bam what you will eat ka jing bam kalong kata ka jing don kam ka ba kong san tam jong ka jing im jong bro ujisu utip ba ni don kam ke jingbam umlan ne kata ke ka ba upun be hang ni kalong ba ubriu pun sen ukhuslai ya ka lashai nang ta shu ubeteng uong
Wat khuslai ya ke jimbam nang ta uang lamne ya ka e bap hindi. Hagit ko por jong Jesu, ka umdi kalong kata ka e ki kabaki shem jing banwat. Kibiru ting ki haban wat da ki miles banwat ya ka umdi. Ting ki haban khuslai na ekin yo ting ki haban ya da ki genta tang ban yo shikhiu ko. Kani kalong ka ba e shisha. Kabangin don kampha ban kemi. U Jesu uong ya ki sendran jung batria kita kenong botu. Nang ta sakawe tat hado kani ka klimat ka bau Jesu Ukraine ya kani ki kintin. Kan mau Jesu umpar di ka sendran jung. Ka jing hika jung kamlong tang na banta jung ki sendran. Henry kalong na banta jung baro kita kinong bot ki jung. Ka bakan top ya pi bat yang hakini ki kabang imenta. Henry ya baro kinong bot ki jung. Uhika ya kinong shong jong kita ki hima ki jung. Henry ya baro. Kani kecing hikai kumbang ong pi kalong na banta jong kita kinong shong jong ka beneng. The citizens of the heavenly people. Henry ukpa jong pi ubah beneng ulong khamkor ban yako. Kumta shania hauble. Nang ta shu kakten jong ble ka beteng. Ko ong lamne ya kamat jong pi ka e ba pin kup. Habang ong kup hang ni ka theu ya ka jingdon kam jong physically lani hak kenjam met ka jongi. Kibriu bunsen ki perkata ya ka por jong ki ban khosla ya ka ka bakin phong. Kumno ka dor jong ki kan long ka fashion. Lang ta ki jingdon kam. Kam tam ya ka ta ka dor jong ki hapo jong ki imlang salang. Habang ong ko kup ka phong kamut kata. Kalong kata ka ka bagi pau sabar kala bande ka kala bande ka nam ka buram kala bande ka spa ka pau kala bande ka sting star ka jingtip bat ka long prestige ka long ong ka bata piton hapo jong ka imlang salang. U Jesu ong ya ka dor jong ka jim jong pi shem la theu da ki ka ba pi phong. Nang ta show beteng. Hu ong ka jingim kamlong kham kor ban ya ka jimbam. Ka melro ya ka jengkup. Kani kalong kamenta ka ba u Jesu ukwa ban pen sengut ho yangi. U Jesu utip ba ka jimbam kalong ka bedan kam. Utip ba ka jingdi kalong ka bedan kam. Utip ba ka kup ka phongru kalong ka bedan kam. Henry baro kini kimdi ka jingthmu jong ka jim jongi. Henry ka bas ngausi kalong bunsin kibriu ki bu ya kini hakmat ka jim jongi. Ka ka bangan bam, ka bangan di, ka bangan kup, ka bangan phong. Kumnungan long hapo jong ka imlang salang kini kilong kita ki ba pun kuslai ya ka jim jongi. Hagidi gesngi ngan at sakawe. Bunsin kibriu ki perkat ka phone ngan the. Ka phone ayu ngan the. Anta kekali ayungannya. Lani kayeng ka kumnungan sna ngan te. U Jesu upun kan mau yangi ba ka jingim kamlong khang kham khrau ban yakini ki. La thau yangi namar ka hima oble om na kamenta ka survival. Lani ban la im. Nganai pida ka nuksa. Shibo menta ubru barus pa. Henry ka jingim jungu hapten ka dan hapten jong ka jimpang. Kala bande ba ki dukhat me jung kim tre kam shu. Hakum kata kalimat haka jim jumu udewan pai ka jim jumu shau plenre penban unang pelum shu ka spa kanang bo perkat ba nganang sumar shu ya ka met ka jonga Henry ubakla kan mau ka spa ka pho ka jingdon ka jingem ka jimbam ka jingdi ka kup ka phong ka ka bangin dan hasla jong pathai kimla man penemingi u Jesu ong ublei ulong ubanta ubakong santam jong ka jim jongi la thawengi namar ka hima ublei om na ka banta jong kini ki ban perlu mi ki spa ka bakan japur tai kumta kani ka khot ka khot yangi ban kali ya ka we jingkli kai ka badan ha ka jingmut ka jongi hato ka himau jong play lani kita ke jing huslai na banta jong kani ka partai u Jesu shamla khot yangi ban sange ya ka jing trai ka jongi shamla khot yangi ban sange Henry u khot yangi ban sange ya ka jing husla jongi trai da ka jingai plan ba but I tilut how play. Ngin sekendo pi lashai hakwi pakai dekot kat hadu kat kepor nakamenta keburum jomple. Tungin onglang. Amen.